Komisi benta ban plelat na kabenta ki khon samla ki bamla ban kershan na yeng na sam haka jingpuli haka lanjong ka kor komputer ka Kong Elgiva gwenet renja ka bari ka kertong jong ka TMC na 17th North Shillong ban ya khon ya ka election house nam arda arpulai menta ka sngi kala plipat ba ya ka coaching center ya ka belajar kerteng kum ka shalan tem e-com ya ka ni ka jaka ajing hikai na kalyang jong ka Kong Elgiva kala bu hajayau pedang ka badon mar persya bat ka Robert Hospital bat ya ka ni ka e-com on penyat da ka shalan tem multi-purpose society bat ki khana ki bawan syakate ka jaka ajing hikai kim don kam ban siu pisa haba ajing kran ka Kong Elgiva kala ong bahaba peit hakalyang ka pule ka puthi ka jilla Meghalaya kala hiar bha hadu katta bat kum ka samla jong ka constituency bat jong ka jillahi kamla ban su shong bat peit ya ki khun samla bakin su sahkut bat sakma bat kim long brew Kabaningkong kapaburom ya kani ka Shalantem Society kadai kawai ka jingmu ha ka jingem ka jonga hapor bangat mo banyang ya kani ka election namar banganga kwai bangani iba ha ka jelahi ka jongi ang mga petang ya ka constituency ha bangi kran kumno bangin kit ikikam ki jam ha kani ka jela ka jongi ni hapet salunsar iki khon samla ki khon rangba jong ka jela Meghalaya hi bro kawai bat nganget hi lingba kani ka Shalantem Multi Purpose Society bag niyo ban play kani ka free computer class namanta ki baduk ki basok ki bamyo wat ki don ka jingnang ka jing start henry haka ka jingman jinglong jong ka perthai ka rem henry da kaniya ka Shalantem Society Shalantem Multi Purpose Society niyo ya kalat bangin play kalenti ki khon samla jong ka jelahi ka jongi jong ka constituency ka jongi bakin yo ya ka jingnang jing start bat nga kentu kan pamru ya ki khon samla ki jongi kimdei ban de ran lada ki kwa banwan cha kani ka society bakin yo ya ka jinghi kai ha ki core computer kani ka society ka play kalat kalenti ya phi kamdei ka kut no tang hang ni kani ka society kan nang yai ne shirta bat nga ngai nang ni shakmat yo i ba kadon kanu ka jing pindi yo i ki khon samla lada ki don ki bal duna ha kanu ka benta khot yaki wanyalam yaki syakani ka jaka bat kanihi ka jaka ka kloi ban plelat plelenti namenta ki khon samla ki jongi knang bakinum du ya ka ni ka jing pule ka jing puthi dangi pet menta ha ka jela ka jongi iba ka education kala hiar dor hadu kata ngakum ka khon samla khon rangba jong ka constituency ngamla ban shushong bangan shupet baki para samla ki jonga ki shu sahkut ki shu sakma kimlong brew bat nga kentu ya barok hat ki kon samla wat judu jingkerman di jing sedang ibarat ini free computer class bat lingba kan ka Shalantem Multi Purpose Society ngin sedang yo shu iki society bab her kum ki coaching class ki bangin sa play shu bat kum ju nam ta ki long kamiru ngin sa play kalat kalenti nang bakin yo ban im kamay jakpo yaki bat yaki samla nga kentu biang sa shisin wat judu jingkerman ha ka jing im where there's a will there is a way.